kut lat ka long tang ban phai hang Jesus Christ berkata ka di ka kabu jong Jesus Christ ban tempau ya ka jing don bor ka jing ha ka di ka briu ka pangkat arsnam da ka burom ngan ong ka ni Lada U Blei un le no lani un jubab no ya ka jing dua jumi ha ka di ka por bang idang don ki lat shibon nginom ai burom yo Blei sa sistem ngan ong Lada U Blei un jubab ka jing dua jumi bat un penpau no e ka por jung ki ba boni ki no ai burom yo Blei Lada U Blei u le no but I know how to por ngin ai burom you know kita ngin ai burom mi ka sarkar jong modi ya ka ri India ka jungi ngin ai burom ya ka sarkar Meghalaya jungi ka sarkar MDA ke bagi ong U Blei u tenju yangi haduh bagi takutlah bat ka kutla ngi sabi na ka tin jungi om tang na ka tin jungi ka bangi mi re na ka donut ka jungi ka ka bangi ni ma ka bangi yo diang yo bet now Blei na ka ta ka daw ka jing shisha ju ka tin ka jong Blei ka ong ha ka shiti ka baneng kong koren kalau nang ba shipau ka khat ka ba khat lai ong kum ni ka jing ten ju kam shim la ngat hapi re tang ka ba ubri ula bansha U Blei ulong ubala ban syania uban omsha ban tenju ya pitam ya kaba pila hare ringkat kata ke jing tenju un tau ru ya kala ba un tau ru ya kala ban lat khnang ba pila ban sha ya ka utau de Blei jongi habu tenju ingi umni bu tenju ingi bo le ben ingi hapring ke jing tenju un tau ri kalat og ka tin ke Jong Blei bagi la ban sha ya kita ke jing tenju ki bai ngi la ba ka jing em ka jongi bun sin ngi sngo thu ba U Blei pen slem pala ban yarap yangi hanre ngapen kan mau tongin tuai bangin yo ya ka jing ya sha tak haduh bau Blei un penpau hangi. Ialah ke Jong, ke burom ke Jong.